Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Nagabati CTV ni peniang sombai pi baro kimat mentah kejan mit sngi yodo ka kat Tarik Rymphang arjar arfun rio. Ini sedang dah kimat Khubor naga Jylla. Next step haga yang dorbar tau anjong ke Jylla. Kalau mi ke jingnya kedau keti, bat ke jingnya khlutar, hapok kepor jong ke kenta keli jengkeli, hapau MLA ke soyong constituency, ubak sensyar haba ula bu jengkeli sepangga airline permit, lani ke ILP, la ke sorkar, ke simkian em. Kalau mi ka jingnya tiet mi bat ka jingnya kini ketien haduk bau lampang hapan pensengayak swa sipor ya ke dorbar. Menteri Ramba Jylla Konrad Gesang mau la juba babonsin ke sorkar kadang eksamen bat kadangnya keren bat ke sorkar India haduk mentaru ya kene kamat bat ke jingnya kenduk bat menteri Ramba do kumjuru menteri ketenat kampo yang ke sorkar pedeng kadang yai beteng banyak keren nak benta ban penteri kamno ya ke ILP ha kene ke Jylla. Rei ulaong bakat ba ka jingnya keren kadang yai artan ke sorkar ke kuaru ke sorkar India kan penrung hagani ke Jylla yaki kendon jong ke Immigration and Foreigners Act 2025 kata ban itu laneban pihak yaki jaka hagani ke Jylla kum ke protected area but ke restricted area kenang baki bari ki bawan syakani ke Jylla kin hapan sim permit shwa lem kumta kinam yok rong hagani ke Jylla. UMLA ke West Shillong constituency ba Poleng do lawan ra ya kamat ya keren hapo yang dorbar tauan ke Jylla bandawano la ke jong ke district na ke benta ke nong ba Shillong. Ba Pol lawan ra da ke jingken hapo yang dorbar ban pensyong nia ya ke ni ke jing dawa jong u ban penia khlat no ya ke Shillong na ke East Khasi Hills district. President jong ke Meghalaya Pradesh Congress Committee Uba Vincent H. Palau laong baka seng Congress kan pen ki win ya kanong ba Shillong da ka papanlong da ka jingya ki ha ka arpau Tarik Rymphang arajar arpun riu ban persya halor ka jingpun kela jong ka sorkar pedeng ya ka MNREGA lane ka scheme si spa sngi sya ka VBG Ramji. Ka Khasi Hills Autonomous District Council kala I blacklist ya ka North Eastern Security Service Private Limited ka company ka bayo ya ka tender ban penyat ya ka kampaharahan National Institute of Technology ka badon ha kasnong sora halor ka jing pendon kam bakla ya ka trading license bala I da ka council. Chief Executive Member ka Council uba Winston Tony Lindo. Ulaya tu uba ka Council kalapa pendam ru wat ya ka trading license baladep I syaka North Eastern Security Service Private Limited nakabenta ka jing tep tender halai kor. Kinong snong jong snong mau rapat hima malai somat mau senram CNRD block kila persya jur bat kena bau rang ba snong ka mau rapat uba kermen scam syang diar ulale donbor da ka penken ria ya ka mau rapat lower primary school sya ka yeng dorbar jong ka mau rapat da ka jingitip lang bat way officer sub inspector naga office SD SEO uba pisun bat kani ka jingle jong kini ki arngut kalau penjenjar bah ya kipat bah. Ukerwa Khubor naga Khasi Students Union Laban Circle ula pentip bahaga miet jongka kan riu Tarik Rymphang arjar arpun riu haga por khatway baji kila don ki briu ki bawan daka kali Alto 800 registration number ML not san Y saulai new R bat laong bagi tagih nyungut ki briu ki bawan belah kini ke Jylla kila mi naga kali bat kila lecha hari sawa haga jaka bagi syong gisa bat kam sa sipang kilawan mi biang harangkat ka white uternem ban her thmai ki samla khasi ki badan hagata haga weipat ka kali ka basyaka
Haga singi sedang jongga dorbar mangtingka jongga Khasi Hills Autonomous District Council ka executive member ka bakmi ya katnat law jongga Khasi Hills Autonomous District Council ka kong Deity H Majau. Kala itu baki don tang riuteli ki village court ki ba trekam hapo upu rusam jongga Khasi Hills Autonomous District Council haduk mentah. Kajing khanglat jong ka Shillong Cantonment Board ya katanat PWD Roads ban shnapan bha bat ban siang rong ya ka surok hatem bijoy ka ba peniaso nado lat so sun ter shadu ka surok ba Rhino Point kala pensertok bat pendik haduk kata-kata ya ki nongnya kali bat ki pai ba nong lek nongwan nomor ba kani ka surok kala dap da ki thleu ki saar sudah. Haga jinglek tokit jongba Nicholas Karnami na Chief Executive Officer Jongka Shillong Cantonment Board bat na engineer katanat PWD Roads lalap bakini ki arteli kitanat trekam Kim Shim Lapoi Satya Sha ka jingya sungtu jingmut wat hadin nyopo kandaisni baula bod dien ya kanika kam. Kasur ke bajamban set patok Xi Jinping ya ki brio ki badon keti ban penyap yau ba kerang sau kemi kala sawa jam haga rally bat haga jinyalang pait ba bala pelong daga dorbar nong nong tamai Eastern West Khasi Hills District. Kaseng KSU nong Cloud Circle ki khna school ka senjuk ki khat arteli ki dorbar nong kathain maroj ki bahayeng asem uba kerang sau kemi bat ki pait ba nong shong snong barok kila penrem juri ke jing siap peniap ubak kerang halaki jong ki kini. Haga dorbar mangtingka jongka Khasi Hills Autonomous District Council UMDC ka laban constituency ubar Ricky Shulai ula pentip bau don uwei unong khai bar Jylla ubala kentait ban pediang ya ka trading license bala ai daga Khasi Hills Autonomous District Council henrei ula pen scam ba un shimbet daga trading license naga Shillong Municipal Board. Ba Shulai ula kentu ya ka Executive Committee jongga Council bahkan Shimkia. Namar baka dorbar sinong Oxford ru kalapa ya ka jing ujor siya ka Council. Dang step perngap kata ha kapor South Shiteng AA kipulit jongga Anti-Narcotic Task Force kakanhun jongga Special Operations Team kumjo kakanhun Anti-Infiltration kila her kenra drug na lom survey bat kila yo ban kurup yo drug ubakhia kendai point propsau gram bat laipunyo hajar kendai spa sanpau tengka kapisa. Kila yok kem ya laingut ki brio ki belatip kerteng kum u Aisyad Ali ubala live kondai snem karta u Jahurudin bat u Vishnu Barman ubala Arpsau snem karta bat rakru Syahsadar Police Station ya ki henreungut ki brio ki bala syusa beain halom sir. Nalor ki wei ki thai samla na ki wei ki Jylla kum na Manipur bat Sikkim ka samla Stella Rika Kongsngi kala job bat yopong ya kapan sengat haga 22nd Sunsilk Mega Miss Northeast 2026 kebalalong hanong ba Guwahati Assam haga kharlai Tarik Rymphang arjar apunri. Ka Meghalaya Cycling Association kala penkup buram ya ki samla nongnya cycle ki bala yok ban kurtakma haga jingya kopnya cycle ke bala tip kum ka National Mountain Bike Cycling Championships 2026 bala penlong daga Cycling Federation of India haga Jylla Arunachal Pradesh ke bala sedang naduk ka khat artaring bat ia ke bala penkut haga khat santarik Rymphang arajar arpunriu kita kilong u Titus Marak ubala job ya ketak maksiar pat umeban aibok lang suyam bala job ya ketak maronong. Mentang ni pai syakimat Khubor na kelengkari. Ka Election Commission of India kala penbena ban penlong biang ya ka election ke bejulong Shisien Arsnem sya ka yeng dorbar thawan Rajya Sabha ban pen dap ya ki life nyu teli ki seat ki bala sa thali na ki shipau teli ki Jylla. Kat kum ke jing pentip jong ka commission kajing tap vote kan long haka kan reu tarik ulber kajing penlong ya kani ka election kalong hadien baka samoi terikam jong ki khot kiba mikmat na ka Jylla Maharashtra Odisha Tamil Nadu West Bengal Assam Bihar Chhattisgarh Haryana Himachal Pradesh bat Telangana kalakut no
ka General Secretary jong ka Seng Congress, ka Priyanka Gandhi Vadra kan sayuk kejat ha ka Jylla Assam lasai ka sengi palai kum shibenta ka jingpen krek jong ka parti na ka benta ka election sya ka ying dorbar tau an ka ban salong shen lapan tip unong yalam barang ba jong ka Seng Congress ne ka sengi. Satang saus ngi ban bishar benia ya ki duler ki ba ai jing kersyan ya ka jing itu bala ai da ki nong tap vote ha ka jing yalang bishar benia ha ka ba dei bat ki jing dawa bat ki jing persya ya ki thup nong tap vote ha West Bengal palat shilak khat sa hajar teli ki kot kisla bala ai ha ka jing bishar ki dang sa teng na benta ka jing bishar benia ka ba khat do ka election commission kalapan bena ya ka por ban pelong ya ka election sya ki hinriu teli ki seat ka Raja Sabha ki bathali na ka Jylla Tamil Nadu dakane ka jingpen bena ya ka election ki seng san Pyrthei ki lapan kre ban khenjing khen lepa na ka benta ka election sya ka Raja Sabha bat ya ka election jong ka ying dorbar thawan ka Enforcement Directorate kala yathu ha ka ying bishar Supreme Court negasni ba kala sya thambor ha West Bengal hadin ba ka ying bishar Supreme Court kala pensange ru ya ka jing bishar halor ka jing keno jong ka Enforcement Directorate ya ka sarkar Jylla bat ka menteri rang ba ka Mamta Banerjee bakila tuklar ya ka jing khenra badang shen ha ka office trekam jong ka Indian Political Action Committee bat ka ying sa jong u Pratik Jain ha Kolkata. U MLA jong ka Nationalist Congress Party ke jong u Sharad Chandra Pawar, u Rohit Pawar, u ladawa ba Deban Wengno Mardor ya u Menteri ke Sarkar Pedeng Bakmi ya ketanat Civil Aviation u ke Ram Mohan Naidu. Badia ke head officer jong ka DGCA tat haduk banda pendep ya ke jing toket halor ke jing yap jong sembut menteri rang ba barim u Ajit Pawar u balakhlat no ha ke jing hap ka lengsun ha Baramati ha u benai baladep ki samla pule jong ka Swami Keshvanan Institute of Technology Management and Gramothan ha Jagatpura Jaipur kila her sengi hadin balapur ka Khubor baka don ka jingberngem banpen Pyrthei bom hapok kani ka college ya ka balayo pediang lengba ka email hadin gani ki bor penya jong ka college kila penken riak no mardor ya ki samla pule bat ki nong tre na ka jaka pule sangut ki kena kila pudung ding lot kamet ha Canning South 24 Parganas District hadin ba ka wei ka top bala pendap daki dawai chemical kala Pyrthei lai thu ki pulit ne ka sengi kat kum ka Khubor pulit lai thu ba ki sangut ki kena ki dei ki badang yelek kai harut surak ha ka janmit jong sengi ba ar ha ka ba ka wei ka top ka bala pendap daki dawai kala Pyrthei kensan mentang ni pai syakimat Khubor na Kylleng kiri ke Pyrthei. U menteri rang ba adu kari India u Narendra Modi negasni ula syong jing yalang bat u presiden ke Spain u Pedro Sanchez ha New Delhi bani keren halor ki lat kilenti ban penyar ya ke jing trailang ha ka khai peteng ka yo ka kon ka kot ka khia ka digital technology bat katto ka ni ki weipat ki benta bakongsan kajingnya day hapdeng ke India bat ke Bangladesh kala sedang ban pentemai biang hadin ke jing job jong ke Bangladesh Nationalist Party ya ke election. Menteri rang bado kari India Narendra Modi udah uwei nak benengkong ban ai kublai ya Tarik Rahman halor ke jing job jong u ha ke election. Ka District and Sessions Court ha Pakistan kala batha ki bor bedai pek ban penti kena bau menteri rang badu barim u Imran Khan un wanhi dalade ha ka jingbishar ka ban salong lane da ka ba hajir lengba ka video conference saungut ginong tau ain na kaseng Republican gilagan tuyo President Donald Trump ban patha ya katanat ain ban plebiang ya kajing toket halor kajing keno bau nongelam jong kari Cuba u Raul Castro udan menta ha kajing syasiat artli giling sunkit brio bala penyai daki Brothers to the Rescue house nem khat khandai spa khandai penrio wave samlau bala khat pras nem karata ubapong yaga tactical vest bat ubara yaga suloi shotgun
Ula syakem hadin bau ula marek syakayeng dorbar jong ke United States, kabala penlong yagi officer ke United States Capitol Police ban shimkia mardor ban kem yuni usamla. O Presiden ka Slovakia o Peter Pellegrini ulapoi ha New Delhi negasngi bani shimenta haka AI Impact Summit 2026. La priang burami u hakar lingsun da menteri ka sarkar pedeng u Jitendra Singh. Unang tawaan bakam rangba jong seng Democratic ula ther ting yaw President Donald Trump halor ke jingekren bandi yagi tiartma jong US sya Taiwan hagipor bansawan. Ulaong baka United States kadai ban penkut no mardor yakani ka policy. Ito gilong kimat kublay.